parabangeit bad ki paralok baroh kiba ïohsngew ïa kane ka Bible study kane ka por. Ngi ai khublei ïa phi sa shisien ha ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Ngi bteng pat sa shisien ïa ka Bible study jong ngi kaba mynta ka dei shaphang ka jingshemphang. Balei ba ngi donkam ïa ka jingshemphang bad ban duwai ruh ban ïoh ïa ka jingshemphang na U Blei. Ngi la peit ha kine ki taïew kiba dep ba ngi la pule kumno ba ka jingshemphang ka dei ka mon ka jong U Blei ba ngi ngin don. Hooid, ngi la peit ruh ka mut aïu, kaei ka definition lane ka meaning jong ka ktien jingshemphang. Bad ngi la peit ha ka taïew kaba dang shu dep balei ba ngi donkam ïa ka jingshemphang. Te mynta pat ngin ïa peit sa kawei ka bynta kaba ïadei bad ka jingshemphang. Bad kata ka long, lada ngim don ka jingshemphang, kaei kaba mih nangta, kaei consequences jong ka jingbym don ka jingshemphang ha ngi. Te kawei ka nuksa kaba ngi i kaba kyllum ka long ïa ka jaitbynriew kaba ym don jingshemphang, ka jingbitar ka jong U Blei ka wan hap. Bad kata ka dei hi ïa ka jaitbynriew kaba kyrpang ka jong u, kaba u la maham, bad namar ba ki la poi ka pud ba ki khlem don shuh ka jingshemphang ha ki, ki la ngat ha ka jingbishar ka jong U Blei. Ïa kane la ïathuh lypa naduh ka kitab Deuteronomy ha ka lynnong kaba 32, ha kaba ngi pule ïa ka jingrwai ka jong u Moses. La thoh ïa ka jingrwai u Moses ha kane ka lynnong kaba 32 jong ka kitab Deuteronomy kaba don ha ka Testament kaba rim. Bad ka long kaba jrong, te hynrei ngan shu pule katto katne ki dkhot. Hadien ba ki Israel ki la mad ïa ka jingsngaid, ïa ka jingroi kyrhai ka mut, ki la klet noh ïa U Blei. Ngi shem ïa kata ki dkhot kaba 34 ter ter. Ka makhon ki masi bad ka dud ki langbrot lem bad ka khleiñ ki khun langbrot, bad ki langbrot shynrang ne ki kynja Bashan, bad ki bleng ruh lem bad kaba bha jong u kew, bad ka um basngur u sohwan me la dih. Hynrei u Jeshurun u la man sngaid bad u la kynjat, me la man sngaid, me la dap, me la khleiñ ruh, ynda kumta u la kyntait noh ïa U Blei uba la thaw ïa u, bad u la ñiewbeiñ ïa u mawsiang ka jingpynim ka jong u. Te kane ka ïathuh shaphang kaei kaba U Blei u ïohi ba ki khun Israel kin long. Kan don ka por ka jingim, ka history jong ki, ba kin kyntait ïa U Blei. Wat lada ki jingshisha ki la roi, ki la manbha da kine ki dur kiba ai kum ki masi bad ki bleng kiba la khleiñ, kiba la sngaid bha. Te ha ka jingkyntait jong ki ïa U Blei, ki la phai sha ka jingmane blei thaw. Bad U Blei u la bitar ïa kata, ka long kumba ki kynshuid pyrshah ïa u. Te ngi shem ha ka dkhot kaba 18, U Blei u ong, ïa u mawsiang uba la pynkha ïa me mem kynmaw shuh, bad me la klet noh ïa U Blei uba la pynlong dur ïa me. Te haba U Trai u la ïohi, u la isih ïa ki namar ba la pynbitar ïa u da ki khun shynrang jong u bad da ki khun kynthei jong u. Kata ka dei kaba U Blei u pynpaw ha ka jingdon ka jong u. Nangta u ong shisha, ka dkhot ba 21, ki la kynshuid ïa nga da kata ka bym long Blei, ki la pynbitar ïa nga da ki jingthana jong ki. Kynshuid ïa nga da ka bym long Blei, pynbitar ïa nga da ki jingthala jong ki. Hangne U Blei u mut ïa no, u mut ïa ki blei kiba ki thaw da la ki kti. Ba ki bom lane ki nguh, ki mane ïa kita pynban ha ka jaka ba kin mane ïa uta uba la thaw ïa ki. Te U Blei u bitar ïa ki. Bad haba ong ki jingthala jong ki, kita ki la ju ong ruh shaphang ki blei kiba thaw da ki kti lane ki blei thaw, ba ki long ki jingthala. Te hooid, bad ryngkat ruh bad ki kam kiba thala ki mih nangta. Te ngi shem pat ïa ka jingbitar ka jong U Blei kaba mih ha ka dur jong ka jingbishar. U ong, ngan kynton ïa ki jingpynsniew halor jong ki, ngan pynlut noh ïa la ki khnam ha ki. Ka dkhot kaba 23, 24 pat u ong, yn pyning ïa ki da ka jingthngan, Bad yn bam duh ïa ki da ka jingshit ba ing bad da ka jingpynjot ba kthang. Ngan phah ruh halor jong ki ïa ki bniat ki mrad khlaw, lem bad ka bih jong ki bseiñ ka khyndew, ka waitlam na shabar bad ka jingshyrkhei na shapoh. Kin ïa pynduh ïa u rangsotti lem bad ka theisotti, ïa iba dang bun bad lem bad ïa u tymmen ba la phuh ñiewlieh. Nga la ong, ngan da pynsakma ïa ki haduh ki kyndong khoit, bad ngan ym pynsah shuh ïa ka jingkynmaw ïa ki hapdeng ki briew. Lymda nga tieng ïa ka jingbitar ki nongshun, ïoh ba ki nongïaleh pyrshah jong ki kin da leh khyllah noh, ïoh ba kin ong de, ka kti ba don bor jong nga ka la leh ïa kane baroh, te ong U Trai. Naba ki lang ka jaitbynriew ba khlem ka jingsngewthuh, lymne ym don ka jingshemphang shuh ha ki. Te kane ka dei kawei ka nuksa kaba ngi i, kaba wan beit na U Blei. Kaei kaba U Blei u sngew haba ki briew ki jong u, lane kano kano ka jaitbynriew hi, kam don jingshemphang. Bad U Blei u kren hangne shaphang kata ka jait jingshemphang kaba kynja mynsiem, ba don u nongthaw halor ka bneng bad ka khyndew, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Bad une u nongthaw u dei ïa u ba ngi dei ban mane, ban burom, ban pynemburom. Te ka jingbym don ka jingshemphang ka mut haba u briew u mane pynban ïa kaba la thaw da ka kti jong u briew, lane wat ïa kaba la thaw da ka kti ka jong U Blei. Haba u briew u mane ïa kita, kata ka dei ka jingbym don ka jingshemphang. Bad haba ym don ka jingshemphang, ka wanrah ïa kine ki jinglong, bad kita ki jinglong ki wanrah ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Ba kumba ngi la pule, ki wan ngat kitei ki jingshyrkhei ha ka jingim jong ki briew. Te kata ka dei ka ban shu ong kyllum noh kaba kham kongsan eh na kiei kiei kiba ngi, haba ngi ngim don jingshemphang. Ban ïa kren hangne shaphang ka jingshemphang kaba kynja mynsiem. Hooid, ki don ki jingshemphang ïa kiei kiei kiba kham hapoh. Hynrei ngi ïa kren hangne shaphang ka jingshemphang kaba kham halor, kaba kynja mynsiem. Te ngi la pule mynsiem taïew ba kumno ba ki briew ki bym don jingshemphang, ka ktien ka jong U Blei kaba ki ïohsngew ruh la shim noh na ki, lane la dute noh na ki da u Soitan. Trai Jisu u batai ïa kata da kato ka jingkapharshi shaphang u symbai ba la bet halor ka surok, harud surok. U symbai ba hap harud surok, sa shiphang ki wan ki sim, ki puh noh ïa uto u symbai bad ki bam noh. Bad kumta um ïoh tang ban sdang ban suh thied um ïoh. Te U Trai Jisu haba u hikai, u ai ka jingmut jong kata, u ong ba ki briew ki bym don ka jingsngewthuh, haba ki ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, kam ïoh ban shong hapoh jong ki, kam ïoh ban suh thied tang khyndiat ruh. Bad u Soitan u rong noh ïa ka. Te kine ki dei kiei kiei kiba sngewshyrkhei ba kan jia ha ka jingim jong ki briew, ba haba ki ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, bad haba kim don ka jingshemphang, u Soitan da kaba suk u ïoh ban lute noh ïa ka na ki. Te haba ngim don ka jingshemphang, ka long ruh kaba eh ba ngin lah ban sumar ïa ka hukum lane ïa ka aiñ ka jong U Blei. Ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 119, hei nga mut ka Salm kaba 119, ngi shem ïa kane ha ka dkhot kaba 34 bad 99. Ngan shu pule ïa kine artylli ki dkhot. To ai ka jingshemphang ïa nga, te ngan rakhe ïa ka aiñ jong me. Hooid, ngan sumar ïa ka da la ka dohnud baroh. Kaba mut aïu kata? Ka mut haba ngi don ka jingshemphang, ngi lah kein ban burom lane ban sumar ïa ka ktien jong U Blei lane ïa ka aiñ ka jong U Blei. Hynrei haba ym don, ka mut kan long kaba eh ïa ngi ba ngin leh kumta. Ka dkhot kaba 99 pat ka ong, ka kham khraw ka jingshemphang jong nga ban ïa ka jong ki nonghikai jong nga baroh, naba ki jingphla jong me ki long ka jingpyrkhat jong nga. Te hooid, kane ka kren shaphang ba haba don ka jingshemphang, ka aiñ ka jong U Blei ruh ka long kaba lah ban pynlong ïa ngi kiba stad. Mynta haba ym don ka jingshemphang, ngi shem ruh ba ngim lah ban leh thikna ïa ka kam ka jong ngi. U briew uba ïoh ïa ka jingshemphang na U Blei, u ïoh ïa ka jingtbit, ïa ka jingstad ban leh ïa kano kano ka kam ha kaba la aiti ïa u, katkum ka sap ba la ai ïa u. Te ngi shem shaphang kito ki briew kiba U Blei u la phah ïa u Moses ban jied ban long ki nongthaw ïa ka synduk ka jutang. Ka synduk ka jutang ka dei kata kaba long kum kaba kyntang bha, kaba ki briew ki khun Israel ha ka por ba ki dang ïaid lyngba jong ka ri khlaw ban leit sha ri Kanaan, ki ïoh ban ïashem bad U Blei lyngba ka jingdon jong ka synduk ka jutang. Namar U Blei u ong, ka jingdon jong nga kan long hangta, ha kane ka tabernacle lane ka synduk ka jutang. Bad haba thaw ïa kane ka synduk ka jutang, donkam ban thaw ïa ka da ki briew kiba tbit, kiba nang bha, ki briew kiba don ka skill, ka jingshemphang, ka jingstad. Ym dei da kiba kumne kumtai, namar ka dei kaba kyntang haduh katta katta, kaba U Blei u da ai ïa ki jingthaw jingwoh lane ki specifications kiba janai haduh katta katta. Te hooid, ha ka juk jong ngi, ha ka jingïaid shaphrang jong ka technology, ngi beh ïa kata ka jait jingjanai, hynrei ngi shem naduh kitai ki spah snem, ki hajar snem, 4000 snem shuwa, lane em la poi sha jan ka 5000 snem ha shuwa jong kane ka juk jong ngi, ba U Blei u da batai bniah bin pa bin, bad u da kwah ruh ba ki briew kiba shemphang kin leh ïa kata ka kam. Te ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 36, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong kumne, ynda kumta ki la ïatrei u Bezalel bad u Aholiab, bad u briew baroh uba stad ka dohnud, ha kiba U Trai u la buh ka jingstad bad ka jingshemphang, ban nang ban trei ïa ki kynja jingtrei baroh jong ki kam ka jaka kyntang, katba kum kita baroh ba U Trai u la lah hukum. Te hangne ngi ïohi ïa kata, ban trei ïa ki kam kiba kynsai, kaba mut ban trei ïa kano kano ka kam kaba la aiti ha ngi, ba kan long kaba janai, kaba seisoh, ba kan long kaba don ka dor, kaba lah ban pyndonkam ïa kata ka kam kaba mih na ngi. Donkam ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang na U Blei. Te kine ki briew kiba thoh hangne, uta u Bezalel bad u Aholiab bad kiwei de, ki dei ki briew kiba U Blei u la buh ïa ka jingstad bad ka jingshemphang hapoh ka dohnud jong ki, kumba ong hangne. Te katno tam ngi donkam ïa kane ha ki sngi jong ngi, haba ngi pyndep ïa ki jingkitkhlieh jong ngi ha kano kano ka bynta jong ka jingim, ngi donkam ïa ka jingshemphang. Bad u dei U Blei ruh uba lah ban ai ïa ngi ïa kane. U briew uba don ka jingshemphang, u don ha u ruh ka jingkmen. Hynrei u briew uba duna ka jingshemphang, ka jingkmen ka jngai na u. Ha ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19, hangto la thoh ïa ka bad kum kata: U Trai da ka jingstad u seng nongrim ïa ka khyndew. Sorry, kam dei ka lynnong kaba 3. Ka dei ka Proverb, ka dei na kitab ki Proverb. Oh, kane ka dkhot kaba 13, sorry. Suk utai u briew uba shem ïa ka jingstad, bad utai u briew uba ïoh ïa ka jingshemphang. Namar ka jingkhei jong ka ka kham bha ïa ka jingkhei rupa, bad ka jingpynmyntoi jong ka ban ïa ka ksiar nyngla. Ka kham kordor ban ïa ki rubi, bad na kita kiei kiei kiba me lah ban i kwah, ym don kiban ïanujor bad ka. Ka jingslem ki sngi ka don ha ka kti kamon jong ka, bad ha ka kti kadiang jong ka ki don ki spah bad ka burom. Ki lynti jong ka ki long ki lynti ka jingsngewtynnat, bad ki lynti ïaid jong ka baroh ki long ka jingsuk. Ka long u dieng ka jingim ïa kita kiba shim bat ïa ka, bad suk uta uwei uwei baroh uba ri ïa ka. Te kane ka kren shaphang ka jingdon ka jingstad bad ka jingshemphang ha u briew. Te lada ngim don ka jingshemphang, ka mut ngi duh ïa kine ki jingkyrkhu ïa kiba la kular hangne, kaba kynthup ïa ka jingsuk lane ïa ka jingkmen. Te ha kane kajuh kitab ki Proverb hi ngi shem pat ruh ba u briew bym don ka jingshemphang u mad ïa u dieng sympat. Ha ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13, ka ong, ha ki rynïeng shyntur jong uba don ka jingsngewthuh ju shem ka jingstad, hynrei u dieng sympat u don ïa ka ingdong jong uba suda ka jingshemphang. Kaba mut ba lada ngi duna ka jingshemphang, ki wan ki jingeh kiba bun, kiba long ha ka dur jong ka jingsympat lane long kumta u ong ne u dieng sympat ha ka jingim ka jong ngi. Te ki briew kiba don ka jingshemphang pat ki kham ïoh ban ïaid khlem kita kiei kiei kiban pynshitom jingmut ïa ki. Te haba don ka jingshemphang, suk ruh ban ngat ha ka jingïasyllok, ka jingïasylla bad ki briew kiba thala. Ha ka lynnong kaba 12 pat jong ka kitab ki Proverb, ka dkhot kaba 11, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 11. Ki kyntien kiba ong kumne. Uta uba lyer ïa ka khyndew un ïoh pahuh ïa u kpu. Hynrei uta uba bud ïa ki briew thala u suda ka jingshemphang. Uta uba bud ïa ki briew thala u suda ka jingshemphang. Ka mut haba duna ka jingshemphang, suk ban poi sha ka jingïalang lok, sha ka company jong ki briew kiba thala, lane ki briew kiba kwah ïa kiei kiei kiba sniew, kiba bymman, kiba thala. Te ka long kaba donkam katta katta, namar ba ngi, ka jingim jong ngi, ngi ngat noh ha ka jingim bad ki briew kiba thala, ngi kylla long ki briew kiba lehnohei. Ka jingim jong ngi kam don dor shuh ha khmat U Blei, ha khmat ka imlang sahlang. Te bad haba ym don ka jingshemphang, kata ka mut ngi duna ruh ïa ka jingstad. Ha ka lynnong kaba 14 pat jong ka kitab ki Proverb hi, ka dkhot kaba 33, ka ong, ka jingstad ka shong ha ka dohnud uta uba don ka jingshemphang, hynrei ïa kata kaba ha ka kpoh kiba bieit la ju pynpaw. Te haba don ka jingshemphang, ka mut ha ka dohnud ka jong ngi ka jingstad ka don lang. Ngi ïohi ka jingïaid ryngkat ryngkat ka jingstad bad ka jingshemphang. Te hynrei haba kam don ka jingshemphang, ka jingbieit jong ngi ruh ka da paw kylliang, kumba ong hangne. Kata kaba ha ka kpoh kiba bieit la ju pynpaw. Nangta ka ong ruh shaphang ka jingduna ka jingshemphang ba ka pynngat ïa ngi ba ngin leh kiei kiei ban long ka jingma ïa ka jingim jong ngi. Kum kawei na kita ka dei kaba ïeng security lane ïeng kum ki surety na ka bynta kiba shim bynta, ka mut ban long ki nongbahkhlieh na ka bynta kiba shim ram. Te hooid, ki don ki por ngi bahkhlieh da ka jingshemphang, da ka khlem ka jingshemphang, lah ban ngat ïa lade ha kata kaban hap siew pynban ïa ka ram hadien. Ha ka jaka ban siew u nongshim ram, ngat pynban uta uba bah khlieh ban hap siew ïa ka ram. Te kane ruh ka sdang na ka daw ba ka duna ka jingshemphang. Ha ka Paralok ka lynnong 17, ka dkhot kaba 18, ka ong, u briew uba suda da ka jingshemphang u ïathap kti bad u leit lang u nongbah jamin ha khmat u para mahajon jong u. Te bah jamin lane bah khlieh na ka bynta ka ram ka shah jong no jong no. Leit bah khlieh kulmar khlem da pyrkhat ïa kiei kiei, khlem da durlap bha shuwa. Kata ka mih na ka daw jong ka jingbymdon ka jingshemphang. Nangta ha ka Paralok kaba 21, khamtam ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 16, hangto lei ka kren shaphang ka jingïap. Ba haba ym don ka jingshemphang, ka don ka jingma ba ngi pei sha ka jylli jong kiba ïap. Kaba thew ïa ka jingbymdon shuh ka jingim kaba shisha kaba seisoh, lane ynda la dep, ynda la wai ïa kane ka pyrthei ba poi sha dujok syndon. Te ka kitab ki Proverb ka lynnong ba 21, ka dkhot ba 16, ki don ki kyntien kiba ong kumne. U briew uba sakma na ka lynti ka jingshemphang un shongthait ha u paidlang jong kiba ïap. Te kane ka la thew hi sha ka jingïap jingum ha dujok. Te haba sakma noh na ka lynti ka jingshemphang, ka mut u briew uba don ka jingshemphang, hynrei u ïehnoh noh ïa ka jingshemphang. Ka mut um pynshong dur ïa ka jingshemphang ba ka long kaba kordor. U kheiñdung thala ïa ka jingshemphang. U bret noh ïa ka jingshemphang na ka jingim jong u. Bad kumta u ngat ha ka kam jong ka jingbymman, bad ha kaba kut ka bynta jong u ka long bad kiba ïap, lane kita kiba don ha dujok ding. Te ka long ba sngew, da pyrkhat ka long ba sngewma ba na ka jingduna jingshemphang ki mih kine kiei kiei. Te ka Proverb ka ïathuh bun ma, wat ka lynnong kaba 24, ka dkhot ba 30, 32 ruh ka kren shaphang ka jingjot, ka jinghiar kaba mih na ka jingbymdon ka jingshemphang. Ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 30, 32, ngan pule ïa kine ki dkhot. Nga la leit hajan ka dyngkhaw jong uba ïa, bad hajan ka bynriew wan jong uba suda ka jingshemphang. Te khmih, ki la mih ki diengshah halor jong ka baroh, ïa ka khmat jong ka la tap da u synrem, bad ka kynroh maw jong ka ka la twa. Hangta nga la khmih bad nga la pyrkhat bha, nga la ïohi bad nga la ïoh ka jinghikai. Sa khyndiat pat ka jingïohthiah, sa khyndiat kaba shoh shanthiah, sa khyndiat kaba thaiñ ki kti ban ïohthiah. Kumta ka jingduk jong me kan wan kum u nongtuh bad ka jingkyrduh jong me kum u briew ba la kieng atiar. Te ngi shu shu hangne ba haba duna ka jingshemphang, lane haba ym don ka jingshemphang, ka wan ka jingduh, ka jingman syrwa noh jong ki jingdon jingem. Kane ka jingmih jong u kynbat lane uta u synrem ha ki kynroh ka thew ïa ka jingleh jong ki jingdon jingem jong ngi. Ka kylla pyut lane ka kylla madan noh, kam long myntoi shuh. Te nangta ngi ïohi ruh ba ka jingshemphang ka wanrah ha u briew ïa ka jingisynei jong U Blei. Te hynrei haba u briew um don jingshemphang, ka jingisynei ka jong U Blei ka lah ban phet jngai na u. Ngi kum ki briew ngi donkam ïa ka jingisynei jong U Blei. Namar ngi long kiba jngai, bad kumta lada U Blei u isynei ïa ngi, ka jingbishar jong u kan long kaba shyrkhei halor jong ngi. Te ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 27, ka dkhot kaba 11, ka ong kumne: Haba ki tnat jong ka ki la ïap shatai, yn kdiah noh ïa ki. Ki kynthei kin wan bad kin thang ding ïa ki, namar u long paidlang khlem jingsngewthuh. Namar kata uta uba la pynlong ïa ki un ym isynei ïa ki, Uta ruh uba la thaw ïa ki un ym pyni jingïeit ïa ki. Te ka jingïeit, ka jingisynei ka jong U Blei ka phet noh na ki briew ki bym don ka jingshemphang. Te ngi ju ïohsngew bun sien ïa kane ka jingdonkam jong ngi ïa ka jingshemphang. Bad haba ym don ka jingshemphang, ka mih kaei, ka mih ka jingbieit, ka jingbieit kaba, ym eh ka jingbieit ba ngi ong ba bieit ba duna, mo ba na ka daw, na ka daw ka jingbym lah ban ïoh ïa ka lad ka lynti, ngi ong ba bieit ïa kata bieit. Hynrei kane ka thew ïa ka jingbieit kaba kynja mynsiem, ka jingbieit kaba wanrah ïa ka jingim kaba bymman ha u briew. Kata ka dei kaba ka ktien jong U Blei ka kren bun jaka. Ha ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 22, ka ong kumne: Naba ki briew jong nga kiba bieit kim ithuh ïa nga, ki long ki khynnah kiba bieit, kim don jingsngewthuh ei ei, ki long kiba sian ïa ka ban leh sniew, hynrei ïa ka ban leh bha kim tip ei ei. Te ha khmat U Blei, ka jingbieit, ka jingbym don jingshemphang lane jingsngewthuh ka dei kaei? Ka dei ka jingstad ban leh ïa kaba sniew, hynrei ban leh ïa kaba bha pat ym don jingnang, ym don jingtip. Kata ka dei ka jingbieit ha khmat jong U Blei. Bad ngi shem ha kiwei kiwei jaka ruh jong ka ktien jong U Blei ba U Blei u pynïaryngkat ïa ka jingbieit. Ym bad kata kaba ngi ong ngi man ka por ba ong, oh, ngi ba bieit jingkheiñ, ngi ba bieit ïa kata, bieit ïa kata, bieit ban trei kata ka kam. Dei ka kren khamtam shaphang ka jingbymman. U briew uba bymman, u briew uba sngewtynnat ïa kaba sniew, ha khmat U Blei u dei uta u briew uba bieit. Katba u briew uba stad, uba shemphang ha khmat U Blei, u dei uta u briew uba kohnguh ïa U Blei, uba pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, bad uba kmen, uba kwah ban pynsngewbha ïa U Blei da la ka jong ka jingim. Te ki dang bun ki jaka ha ka ktien jong U Blei ba kren shaphang kane. Te bad ngi la pule ïa kine ki taïew ba la dep ba kiei pat kiba mih na ka jingshemphang. Te kane ka taïew ban wan ngin sa bteng pat ban pule shaphang ka jingdonkam jong ngi ïa ka jingtip lane kaba ong ha ka phareng knowledge. Te kine lai tylli ki ïaid ryngkat ryngkat, ka jingstad, ka jingshemphang bad ka jingtip. Te lada ngim don ka jingtip ruh ngi i kumno ka, na ka ktien jong U Blei ka ïathuh kumno ba ka ktah ïa ka jingim ka jong ngi, ka wanrah ïa kiei kiei ki bym sngewtynnat haba ngi duna ka jingtip. Te to U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule jong ngi ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, na ka bynta ka burom ka jong U. Amen. To ngin duwai. Sa shisien, A Trai, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka ktien kaba khuid ka jong me. To kyrkhu Kynrad haba ngi puson ïa ka lyngba kane ka por bad ngin nang ïai puson ruh. Katno ngi donkam ïa ka jingshemphang, ka jingshemphang kaba kynja mynsiem, kaba me ai ïa ki briew kiba wad ïa me, kiba shaniah ha me, kiba pynrit ïa lade hapoh jong me. Trai, ngi donkam ïa kane, hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta ka jingshemphang, ban sngewthuh ïa ka dor ka jong ka, Kynrad, ba ka long kaba kordor haduh katta katta ïa ka jingim jong ngi, kham kordor ban ïa ki mawlynnai, ïa ka ksiar, ïa ka rupa, kumba ngi la pule na ka ktien kaba khuid ka jong me. Trai, ïarap iwei pa iwei na pdeng jong ngi kiba la don bynta ha kane ka por, ïa kane ban sngap ïa ka ktien jong me, ba ngin nang roi kyrhai ha ka jingshemphang ka jong ngi. Bad kumjuh ruh Trai, to kyrkhu ïa u paidlang jong me ha kine ki sngi kiba ngi im, haba ngi donkam eh ïa ka jingshemphang, ba ngin lah ban ithuh hapdeng kaba sniew bad kaba bha. Bad Trai, ba ngin lah ban kyntait ïa kata kaba sniew. To sngew ko Pa ïa kine ki jingkyrpad jong ngi, naba ngi pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist uba U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Bad ha kaba wai noh ruh, to ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng, lem bad ka jingsyllok kaba thiang ka jong U Mynsiem Bakhuid, kiba la shong kyrhai lem bad ngi kiba ïadon bynta ha kane ka Bible study. Hooid, ki riewngeit ruh kiba don hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. Blei un kyrkhu ïa baroh.